khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka janmiet jong ka Sngi Balang ka 17 tarik u Nailur 2025, ka Khasi Students Union Mawkhar Circle ka la pynlong ïa ka jingthang mombati ha YMCA kum ka dak ban pynrem ïa ki riew thrang snam kiba la shim ïa ka jingim jong i hepbrit Insaphira Lyngdoh Mawnai na ka shnong Nongrah Nongdum Bri. Ha kane ka janmiet da ki spah ngut ki paidbah ba kynthup naduh ki longkpa, ki longkmie, ki samla haduh ki hep ki barit ki la wan ban ïashim bynta ha ka jingthang mombati. Kum ban shu kdew hangne ba ka hepbrit Insaphira ka la jah na ka ïing ha ka step jong ka Sngi U Blei bad ha ka jingwad ki nongshong shnong ki la lap ïa ka met ïap jong i na kawei ka ïing briew kaba nang shna thymmai. Ba kin pyndep kaba na khmat mynta phi sa ïoh kiba wan hadien kin ïoh wan buh lang ne. Frederick. Jong ka KSU ban don kane ka program ban pyni ïa kata ka dak ba ngin thang ïa kine ki mombati ba ngin don bynta kum ki nongshong shnong ha kane ka janmiet. Na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga kwah ban ai khublei ïa ka KSU kaba la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi ha kine ki shnong ki jong ngi. Bad ha kane ka janmiet ngan ym pynslem ïa ka jingkren ka jong nga. Ai ba ngin shim ïa kane ka program ha kane ka janmiet ba ngin shim bynta, ba ngin shim bynta da kata ka jingsuk ïa ka mynsiem. Haba ngin thang ïa une u mombati khamtam eh na ka bynta i hepbrit Insaphira Lyngdoh Mawnai ba ngin buh ruh ha ki jingduwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong i, na ka bynta i kmie i kpa jong i kiba don hapdeng jong ka jingkhia ka mynsiem. Bad ba ngin buh ruh ha ki jingduwai ba ka mynsiem ka jong i hepbrit Insaphira shong suk ha ka kti ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ha kane ka por sa shisien na ka liang jong ngi ka dorbar shnong kwah ha kane ka janmiet ban kyrpad ïa ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawkhar, baroh kine ki shnong kiba don hapoh jong ka lympung ki hynriew shnong ba ngin shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Kumba la ong da i Bah Kharkrang mynne ba ngi ngi don kata ka jingkitkhlieh ban peit ha ki shnong ki thaw ki jong ngi ïa ki bynta kiba bha kiba ngi lah ban pyndep lane ba ngi lah ban peit na ka liang jong ngi ki nongshong shnong. Ngi dei ban shim ïa kane ka bynta. Ngim dei ban shim sting ïa ka bynta. Ym dei ba lah ban ong ba tang ki nongkitkam shnong ki lah ban don ka bynta ha kaban peit ïa ki imlang ka sahlang. Hynrei ma ngi iwei pa iwei ki nongshong shnong kiba don ha ki shnong ki jong ngi, ngi don kata ka jingkitkhlieh kum ki nongshong shnong ha ka shnong kaba ngi ngi don. Ba kum kine ki jingjia kim dei ban jia ha ki shnong ki jong ngi.